Kasang hinyo trip youth council kala perem jor ya kajeng berngam jong ka Karbi Student Association kabala ong balada amla mat pendai ya kajeng ya kajaput apa khanduli da ka kamru ba khanduli barok koi gade ka jaga ka bahap apa Karbi Anglong kala ban mi ka thama ka bajur kambalong apa Manipur na kalian kasang HWC kala ong ba kani kajeng berngam jong kani kasang bahalang kawan rak ya kajeng ya phedat ya pedang kijat mendre khasi bat garu hapen kijat mendre khasi bat Karbi ke besong ka basa akaput apa nga jalan khlia bat ka Assam. Yang kalian juga seng mentegasni kalian kendu yu Director General of Police menkentu yu ban wanra ya kajeng sosuk sosnganya po ki kaput kamtam hakum kan kapok barang ya kajeng ya pembek put. Yang kalian juga seng kala penpau Ahmad UDGP ba beden ala ni kipa baban jit bakin lek sama khlian ni sepo Assam. Baka syong haki ban umde ban penbor ya nuru bakin rung dan dia penyesok bakan kono jelah. Naka liang jongka seng mentasni lawan kendu ya Director General of Police jongka Sorkar jelas kabangi layo ban submit iki jingthok jongi pat akan ni ka jingthok ba jongi la ya keren halor lai tali kemat ke ban kong kabangi la ya keren kolong hakabadi bat ka songsuk songsngan jongki bru jongi hapo border area kumba pitip kolong ba ka ki arteli ki Sorkar jalan menta ka ngkhlia ba Assam kidon hapdeng jong ka jinga penbit put but hak ni ka jing ya penbit put kidon kat tau kat ni ki mat la ni kita ki principal ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jala ban ya chakmat hak ni ka jing penbit put but kawai na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong poj ba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinam ki mon banle chakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principal ri ka wei na kini principal ka dei ka ne ka people's will ti kumba POE ha kini ki sngi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po Karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo ki rai ban le chapo makhlia kala ban mi ka jingya kenrum kenram kumba jiah Manipur tiga ni kalong ke ba nakliang ka seng ni namla ban pediang kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendem ya kan statement no beli dan ni ka statement kala along ka ba ki berngem ya ki breu ban syong ju bor Assam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor Assam la ne ban rai ban don Assam ban ya kum kani da nakaliang jong kaseng da lili em yom dom la ban pedeng di kum ta nakaliang kaseng ni la dawa na u DG jongka mekhlia ba udi ban simkia ban pentikena ba kan don ka jingyada ya ki breu ki jongi ki basa border area now beli klem nga jingyada bukura kini ki breu ki la ban sha berngam ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat nginum tip ke iga bakin rai ha kasni ba ki rejang komti ki rai ti kumta ngila impress ya u DG ba udi ban simkia ban pentikena ba kan don ka songsuk songsngan ha border area kanom dei ban don kanu ka kanhun ka ban berngam bersit ka ban penbor ya ki breu ki jongi bat mi kwa ba ki breu ki jongi kin jit da kamon lai lut ti hakaju ko poru nilai jumut baknang bakata ka songsuk sngan ha border area kanwan yaki hakabudi bat ka security ha border area nakaliang ju ong ba nakaliang ka police department wat lada ka duna ki staff nangli kini recruit mata kidang don under training henry wat la kataru nakaliang ju ong ba lada ka situation ka arise ki haban sim ka kum priority basis ti ula penting perlu yangi ba kami khlia menta kala de pentrikam ya kini ki BOP hot ki bobon ki infrastruktur ki dang duna wong hari kini ki BOP ha kitu ki nyau patli ki jaka kala lanang ya chakmat ban pentrikam ti wong susu bala da kadon kam unsa strengthen ya kani ka manpower ha kini ki assisting BOP lani ki assisting OP ro ti kata ka di ka ba ula assurance ni bat ula dong hiru ba nakaliang jongka police department kat balai kan yale banwan ra ya jing supat appeal ru yang iba ini ban appeal ya baro kinong sonong haki border area ba ka jing suk ka di banwan na po nomor nginum la ban su impose ya ka jing suk ru ti di ong bang dan kam ban su tu ek bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da kamtam ki kasi fanat ki jongi ti ba kwa ban don po maklia kim dei ban sha ngat hakano kono ka jing sha berngem dan ne ka jing sha
lani hak anu kuno gajing sya ong ba lada pi le chapo makhlia kan face ya konsekuen tekum kata da na kalian keseng yin kwa bano ni kwa betu snong kasi panar tu jongi ki bomon bandan ko makhlia idi ban sa ba ni bat kinu ki bor jong kinu ki wei ki jala ki wa persyang ban pentut ya ta na kalian keseng dalile ru am yin ai lat